Ka election banjit nong mi khamat sya ka Lok Sabha ka long ka badan kam namar ka parliament kan rai hatu enne nadam ka 6th schedule but phidan kam banjit ya ukurtong ubala banyasat pensyai ukurtong jong ka Regional Democratic Alliance uba Robert June kharja rin ha parliament an rai hatu ka hok banbut latlut kanu kanyam kandang peteng ne kumnu ong uba Robert June ha ka jingalang patba balalong hayo mo kayaw ha ka singisa jan ula ong shu baha parliament lajuan ra ki polisi ki babonjan ki bakta ya kayap ka im kibriyo kumta kalong ka badan kam ban tep vote ha ka ni ka election sha ka Lok Sabha ha ba beteng halor ka jingdan kam jong ka 6th schedule uba Robert June ula ong lingba ka 6th schedule lathaw ya ka district council bat kalong ka badan kam ban penne pensa ya ka district council khanang banyada ya ka riti distur bat ka culture jong ka jat ben rio rit pat haba phasha ka jingmi jong ka Regional Democratic Alliance uba Robert June ula pensai ba ka RDA kayeng banyada ya ka jat ben rio bat ya ka jilla na ka jingrung kerthap ki bar jilla sha ka jilla u president barim jong ka HYC ula maham bakari Bangladesh kadon ka jingbon pat ka bakhat rio kulur pat na ka daw jong ka jingkiw ka jingklut ka may maryang ni global warming shiteng ka Bangladesh kan sangam ula ong bagite kinong Bangladesh kinsaphet wer sya katha nami ngi batang kajala Assam bat Meghalaya kabamdan inaline permit bat shumudder lada shipho lakngot kinong Bangladesh kinrung sya Meghalaya ka e banjaya kajala haba pensyai halor kimat yakun yakani ka election sya ka Lok Sabha uba Robert June ula ong an yakun banwanra ya ka inaline permit ha kajala banya side ha parliament khnang ban itho no ya ka tien khasi ha ka 8th schedule jong ka constitution kari India bat penbor ya ka sarkar India ban penbet no ya ka jinga ka jak haput hapadeng ka Assam bat Meghalaya ula ong shu an yakun banyo ya ka jing itho ya ka jinget nyam tre bat seng khasi kum ka minority religious status ula banram ba un yakun banwanra no ya ka kada lajong na ka benta ki IAS bat IPS namar menta kidangdan hapok kada Assam Meghalaya uba Robert June ula kentu ya gipat ba bakim day banjit nong mi khaman ha ka jingsngau niam ne jingsngau than balai pihak pansim kia yang kena jinjit MP namar ngane tho api parari ya gijin sisa dai kador barba ha parliament kaban rai ya sibun ki hok bat kisot ki jongi dai ka parliament kaban rai ya ki hok longbriu manbriu haki jim ki jongi man makasngi dai ka parliament ka banrai la pidang donem yang kata ka hok banyim kum kipriu banyo yang kata ka hok markaju banyo yang ka hok banyada ya ki riti ki dustur bar ki dor bar trairi dai ka parliament ka banrai ya ka hok la pidang yonem ban mani play light lut dai ka hok ka banrai ya ki hok ki chompi halor ka khandau ka siap halor ki khlau ki pitap bat halor ki marpo khandau bat kumta terte kani kador par kanrai lagi district council ki jongi kidang ne nem lagi dor par trairi ki jongi lagi dai ki elaka ki snong ki right kidang ne nem dai ka parliament ka banrai ya simun ba ki lat penroi ha ki leng baro ni sakran na kapor sa kapor bapalai kata ka jinga penbek yo put usam hapdeng mat ka Meghalaya mat ka Assam ka Shimpor Noblay ka daw kalong ba ka parliament ka haban rai Daytang ka parliament ka bala ban penbet yo put usam ki sarkar jala kila ban ya phliu jumot paramaki ki sarkar jala kila ban ya sruthu jingmot paramaki hendrai ha bakut hi ban rai khadu ya kani ka kam ya penbet yo put usam dai ki parliament bat ada ma phi phimchip dalajong yo MP jong phi uban saletrai yo put usam jong phi lada bakla phim keno eno hatau pin keno itau MP bapa pi pension legit lani pin keno yaladi baong ila bakla la jin dang ijit do bru babiang hatu kapor lesi kan ke snong kan hap amaklia lesi kan ke jaka kan mahap amaklia kan mentoi yu la raja ka parliament karai hakin ki santali kisnem ban penpek no yo put usam la da ma pi menjur repeat claim to put kumbaong ditin pareng if you don't vote you lose the right to complain la
api pintet ya kabut pila dono ya kahok manujor ya kata kunta para ribe na kerpat api so pasin kia ya kan election pitet chano ro compare kata ndrai ba pinong hi ba pinom treso ba le thapot kalau ke ka babakalah du kata na kerpat api na bijin snorit supaya tu ulan ya kani haki para shlong ki para thau ki jompi kimat ba kinong rim ya kabana kalen jom ka RDA nilai ya thir nilai ya tai bat nilai ya rai ya kabangin sa penni aki manifesto ko mapil ki jongi kabangin yeng bangin tangwa nam ta jompi para rim kalau ningkong banyada ya kari bat ka jek ru bat ya ka cala ka jompi kawai lagi jingba para riba kebangi hak penyada yaladi kadai bangi hak penyada ya kejing bunpai hala kajong kajela ngasai ong balada kijai sumo kijai rembai kijai lingdo kijai kajarin batkumta teter kidang bat iulakam sensyar la kadai ha KHDC la da kadai ha JHDC la kadai hapok jong ka sorkar na khlia dang singan dari bat kajek mru dang dan jingmut yanga bat yapi dang sengan ki hok ki jongi halar ka khandau ka siap dang sengan ki dor bar trairi harai la dang nimla bante alakam ya ka jing wang rung ka thlet bat ka jing wan buhai snom jong ki poi we poi hap haki snom ki thau haki jaka ka jongi ka bama ka long yo long kum ki wei ki jala ki bang ki poi we poi hap ki tampai ya ki trai jala ki sensar kala ya ki balada pi phai sa Bangladesh kita kembang kat meriu kurur kita kinong song senong ka Bangladesh kadai kita ka wai na kiri kiba kata ka density la ne ka jing song senong jong ki meriu kalong kaba ya kalong kaba roi hadu kata kat meriu kurur kidan kinong wat penia kibong nakadau jong kata ka global warming nakadau ka jing klut jong kata ka sun peneng ki kita ki tha but ki house nem arajar santau ke Bangladesh marsiteng jongka kalak ban ngamno hapo jong ka durio rada ngamno to sukhen marsiteng jong kinong Bangladesh kin pet nagari Bangladesh pitharai kinlek sano kinlek Manipur don ka LP bayada kinlek Mizoram ru ka don ka LP kinlek Nagaland ru don LP Arunachal ru don LP bomdon kajala kabaya markhap bat ka Bangladesh na dong sati lamingi kadai stang ka Assam bat ka Meghalaya pi perkhat ada kinwan hang ni tang si polak ni lakut kabumut next CM jong JHDC pinio Abdul Khan lada kidang penne ka diskonsil dang piang kabama yo ki wen no sundan mentang is ngosarong yong badan kita ka Meghalaya lan transfer kebayata ya kejing long try ke jongi halor ka kendau ka siap ladang hidu no ya ka por sensar ladang ilabdu no ya ulakam sensar para bi kin pen kelabat kin wen ni kata oh mentang ia nia sepang kata reservation policy hari ladang imyo ya KLP haki sipau kat santri kisnem kabama kalau wat ya kaniru kin pen kelab nilai ki nilai eksar kamdai kasin kabanikong yang abangan keren ILP yang dijingim ke cuma lakat prakat kendai senam ngaladon hak sen balang nilai kun ya kata nilai dah kajing trailan bat KMLA KMBC ke dorbar traili ke bat per hak kajing snok tilang jombon ba ki sen balang ngiso banai kublai ya KMLA beron ki lapas ya ka resolution ban ong ya ka sarkar India ban aino ya ILP hindai nakadau ba kita ki MP bedon burom jongi kim sem la yasai kim sem la keren kim sem la pensngau ya kata ka jing angnot ba ka sul ka jongi kata ka jing dawa ka jongi hadu mata ka syukut no tang hadir hato pihun ba kapateng ke jonga kapateng ke jongpi kapateng jong kilong din ki jongi kandon hapden ke jing ba ngating ngakot aware ati batoi le thaput kanta thep da ka jingmut bakane ka but ka jongpi kan pede dau kan pede niu bakum ka calangin yo NLP bangin yo banyada daladi ya lagi kawai nakibenta para riik ya kebangi larai bentarwa sapi kum kinong song sinong jong ka jala ba jong ka puri unyo trek kolong lana bijit yang ni yimsim ya ka jingkit klik banyada ya ka jinglong kerpang ka jongi
Banyada yang kandau ke siap ke jongi. Banyada yang ki hok ki jongi. Banyada yang ki riti ke dustur ki jongi. Kungno nyinyada yang kata. Mikong nilong bangin penklaim. Ya kata ke diskonsil ki baki ladan. Kinong yalang na po jantia hil kila yaki. Kila yakisat. Kila terai minat. Ban penyo yang jantia hil atau mos diskonsil. Kelang bakan day kesti ba. Banyada yang kiriti dustur yang kandau kisiap. Banyada yang kayi pateng kebapi yang kayi mata ngamyo i bandon wairu urukhar hamne po yo makayo. Kadai namar bakadan kata kan diskonsil kebomsem na tre nasi manai tuding lesen hamne. Kani kejindon jo kan diskonsil kelalong kejing yo dong ya kajak ne wajongi. Dai namar badang don kan diskonsil ngidang don ya ki elaka ngidang don ya kini ki doloi ngidang don ya kini ki wahe senong kadang yen kaniam kadang yen kamiti kedustur hadu mentah sosi ipat bangau ki badan keyboard ki banabar don ki parti rithor ki banabar jong kabri ki jongi badan ro ki kenhon ki bana po jong ka jalan khalia ka jongi ki balastan ban mundur bato ginya penduk no ya kan responsible ko jongi kilakam semesta ki om bangikwa ban bujeli no na giwai watang ya kamuda kindon kapasti ban penbek mentah ki ya keren hana ban bujeli no ya diskonsil para rin pihak ang persyong nong rin ba kula rangba kabang akwa ban kula rahmat jong pi kalong kumbang ngadon rangkat lang hakajing hakajing janjar ke bawa pi ya kendu akapor ngadang longsong bahalang ngandon rangkat lang bat pi campaign no dangi job ningi rem hakani election aibor yangi bangila ban keren nam ta ka jong pi ngiyoi hakajing along agresif jong ka sarkar asam hakabari ban ka border kanang mi kisngi kila nang tam kanang mi kisngi kila nang tam kabasosi kalong lasdang ban padon kamro dan kita kisengkai kalau ya kabau MLA jong pi ularis ya kata assembly ban pentring ban penting ban penma ya kibreu ke jongi ha border ladang yemla ban penpek no yo pun usam hakapor kababiang barani beit ngan ya thu epi bangibu ya uta ujing mensau hakajela ke jongi hi barakui kaselong parliamentary seat lai pusan senem lenter kipai ba jo kabri ni otrep kila ai kata kabor hakini kiseng rithor kabasosi kalong hadu menta nyempat semlei bakilala ban penbek yo pun usam ya ka face one lala ban penbek om da ki parti rithor nganut banong lala ban penbek da ki parti rulung kabasa menta kalong sa ka face 2 kabadang don hapeng jong kijing keren badang don hapeng jong kijing penbek ngangit scam bain la ban penbek no shen yau ni pun usam kawai nakibang isay angnot para ribay nakapor sa kapor kalong bangi kwa banyo i bakata katin pedeng jongi jong kajay pedeng nyo trep kata katin sora laning ta katin kasi ke bang yong kibang isay puli hajing muni isay puli haki school isay puli haki kam ki jam bangi kwa ban penrung no ya ka haka kernit ke bopra ngikwa ru bandan no la ka jong ka separate kadat bangin kwa syu ban ya milai jaktung bat ka asam hakabadai bat ki IPS ki IFS bat ki IAS hado mentang impat semloyo ya kita kumbala keren ima lakamen rembui mane bangia tengko bat kata ka an khlau ngia tengko bat kata ka an khendo kawan kata ka Forest Conservation Act nadu khat kadai spa prathau kabong bomlong syu yo briu bat panankam ya ki khlau no human activity hakita ki forest mengi bay thung kwai thung tempo haki khlau bay thung sok marit haki khlau ladang ngim la syu banadon benta haki khlau kayap ngidon hakapor bat kaya kabang ihap bat kendit benriu ngidon hakapor bat kaya kabang ihap bat simkia ya kadi condition lada kawan ke UCC hakini ki sansnem ki banwan kedlong ke jingma bat jingtim ya kadi pakajak do jong lada kenwan kita ki an ki bakang ya ke jing mani belai like lu ke jingma ka ap ya ki hok ki jongi o ki wan ban tarwa sipun ya kata ka dot bat takangap ki om
jit yang ingin ai dut ngin ai ngap batum ta ter ke jingkeli ke bangi kwa ban keli ya pi kalong bangim sem 8 dut ngim sem 8 ngap ngipan ne ki hok banyada ya ki riti ke jongi ngipan ne ki hok banyada ya ke jinglong rit pat ke jongi ngipan ya ki hok banyada ya ka khandau ka siap ke jongi so bah ai ya kita ngin pediang hun mensin hari ke basosi kalong kat nang dawa kata nang jengai kita ki hok ya dari ke jongi